Penbenabat pentingna Cristiano Ronaldo bakane ke World Cup R1000 Riu kan sedai kelas World Cup nakabenta ka jengu haka kam yelkai football ka jengu Cristiano Ronaldo bade rangel kai bakan sa jong ka Portugal bat kumjuru haka perthei ulapan bena bakane ke World Cup kan sedai kelas World Cup ka jengu Androy long ngakermen scam bakan namdei manta kamit daka ba ulapan syaru baka jengmut jengu manta kadang ne ban yelkai bha bat ban penjengai ka jingkhublai khaddu jongu daka ba po syaka quarter final bat hoj perlok shibit mentahi kamit haka por khat arsteng senya ngin sai oban sakhi yakane ka jingil ka round 16 hapadeng ka Portugal Persha iya ka Spain ka bakane ka jingil ka lakmil ti bha bakan salong ka jingil ka ban sa itanan namar baro arlen kini kitim kidon ye kita kirangil ka kibas satar bat hakane ka jingil ka lada jia baka Portugal kan jom kamut baka jingpo sniu ka jongka kadang ye im na ka banta ka World Cup Androy lada jia pat baka syarem ha ka Spain kamut baka na ka World Cup kan sadeno kelas World Cup na ka banta Cristiano Ronaldo haka kam yele kai football ka jongo bat hoj perlo hakane ka jingil ka na ka banta Cristiano Ronaldo kadai kelas World Cup ka jongo na ka banta Lamine Yamal pat kadai ka first World Cup nakabenta ka jongo dekat kum ka jing sngau ka jongphi mano banla ban job ha kan ka jing laka bat mano bade hok e ban yo pdiang ya kane ka jing jom bat kat bah bangi phai pat nakaleng ka Argentina Lionel Messi ka Argentina kan sai khun Persha ya ka Egypt ha kan round 16 kan sadai lasha ka sngi ha ka por khandai siteng men kublai shibon yupi ki parlong bat ya kaling ngan sabu hapo ka comment box nakabenta ban pe ikijing lekai